Kiseng malang berper-per berdana puak kadang katan jongkam Mausen ram CNRD blog ibakan tup yake HYC ke FKGGP bat ke HNYF kilap pelong ya kijing ki kebacai-cai hakmat ka kedam jong ka yeng sa jong ba met ba lengdo ubadiru menteri jong ka tanat boarding haringkat ke plakat naka daw ka jing kiu step ke by boarding hakathan baro ka we da ka jing don kanika SCI Computer Limited step beliau ya kaban wan ni ha pedok ni jom Paul Minister ka jipu ka juni kalong ba mungkin pelong ni ka hara kita kalong ban pau jadi jing persyak ka juni bumi di penuan sengbalang haji popor di Batba jong ka Mausenram subdivision MPDCL ka jing syah ka sengi kami semdai tang yang gigi kenuan sengbalang abomot ya ka HOC H1F buat ka FKGB dan rengkat buat ba rekomba ini soto bakadon ka blok komta ki ba kidan hangni kidan hadian dan hangni mentah idon yo menteri jong gawe nasional di bahab ko jong ka Mausenram subdivision di lupa kijing so komen ba idon lang bati kijing sya kani ka porum ya pen ka ladon kijing timbit lang bat ki noilam snong ki ba jong ka thi ka than bani wani mi ha kani ka kani ka jaka ba muta man kenlong ye kani ka tharna ha kani ka persya jong ri job jong Paul Minister ka jing ko ka jingmut ka jungi long ba hadin ba nakliang jong ka sorka lem de shimi consensus jong ki ba jong ka dong ka than Mausenram Radikor yang ta kemdishimi konsensus jong ki nalam sengbalang ki nalam snong ki riurang ba lasule thambor da ka ba ki suwan ban IT bet ya kani ka company Samboarding Electric hangti ha ka sai computer limited ka bari ka company aba nangti na po UP ka bari nabar jala tolong ke iki ka ba pensngokya ini mana kalian jong ka sorkar ada setrik jong numba kelas punbi bet ya kan notification bala IT ya kan kam Samboarding Electric na kati jong ka fetko ha kan ka company ka batmai ka sai computer limited dei na kata nakliang jong ikum ki sengbalang nakliang jong ki sunjuk ki kli association kuma anglei ki media bakli ngilai ya banyak ki persya ya kan ka bentah Henry din mangila persang baniki kam sumladan kunu ka positive response nakliang jong ka government hoy ngitip ba nakliang jong ki nyomai kmat jungi ibade na po langren ibade na po ngarmut po Radikor Mausenram Maukrang kibla persang ban friend hamtam ye ki port bahalo Henry kam sumladan kunu ka positive signal tenak ta daw ngila pelong ya ki JK ya ke public meeting ke bahe angti po Mausenram Henry kataru kam simdan ka positive respon na kata mentah ke sengi simrai de sur jong upat ba rengkat ke kerjaan jongi kumki kunun sengbalang lai tili ke sengbalang lawan hak ni ke jaka ban penpau ya kedak jong ke jing sokya ke jing persya halo ke jing IT jong sorkar ya kani kam Samboarding Electric hangti po Mausenram vision syak ni desai untuk tidak kita kicing giba hadin bala suci kan ni size untuk lihat Samboarding matrai ni soto hiba ka jiwan jongan ka sai computer limited kadai ka kam business bahkan ngam matrai ba kani ka sai computer kan wan ban ai ya kata ka quality of service kumba kalong nganitu ipi ba kaladon ke jing punkiu bilai sabapalat bat kumba kalong menta omdon BPL su hangti po Mausenram subdivision ipat ba man kisni telepon kala ot syangi bat ngila sakiro ba menta kamdon su ka BPL hangti po Mausenram itip hangti po Mausenram kandai po persen ngilong ki break bedok bubon ki dik nongrap bat kham tame menta le kinyu i kijing sangsot jung beri jung yang ki hadin kijing hyar jong kayo ka kon kijing hyar jong ki marap
jing khang jung ki border hat jing khang jung ki border ba kumta tata henry lawan ba penkit ban ternrong susu ye kene jingkit ke bakya sigi long yang ki bedok om tang kata dang ha kini ki kendiat na kendiat sni la persangru ban wan sha ban lek ban sorbe sigi snong lemba jung kata ke vigilance committee kini ki vigilance committee kila lek sigi snong kila rung sigi snong rengkat da ke jing sunran jing kulit bat om tang kata klaim da yo bor na do snong klaim da yo bor na kinang lang snong kila rung ha yeng isam jong ki nung snong jumi hangki ban le eta sorbe bat ke ik ba pen bitaringi long ba kila dan kuna da kila dan kuna da ka dor ka bahe ar polai pojar ka bagi matrang kisutu aki nong kendong kidon ki ying sam hok ying kho ki bong ni hangki kisam yeng mo kisam yeng bodeng ha kisam siar ki pankana kidon seba ki haban connect ya ke sibolar bo dan rela kini kisah lembata ke vigilance committee hilap ndak lalapi itu ki yeng kila fine bat kila dan da ko kuna ka bahe kecing isya kila dei ban lada kadon kum kata kila dei ban pha so da kecing kho ban islok so bat ki dober snong ba jilang ngalam snong dei kam simlong kum ta hari da kapor kila lek ban rung gi ngisam rengkat da kecing senram jeng kulit ngaslo ban penrem ya polisi ha kecing isya ki polis ki dei ban ai ya ka jing song snan ya ki pai nong snong jogati ke dong area jeni Henry kini kilawan ka uniform pisul tu hi bakin ki nong kendong bagi i ya ki beri ko pong uniform ki ting ki smi pat om tang kata kalau jaro ya we rong ba snong haba kini ki haba ku ki polis umpo musra ma jinglam jung osi kilalek ban peni hamut banong ban petik ban smi dakaba ong yau ne orang ba snong we ne orang ba snong ngam pa teng dakaba ong yau ba balai pi obstruct lane pi penwit ya jing terekam jung asa jing isa orang ba snong ani tu ada pasai ba syam la don gono ke jing mu ban obstruct rei haba ki nong snong ki ut ki nam ya orang ba snong ngin le kum nu halor ke habire ba ka bilai mar kala kiu kat ne ni cuma ke orang ba snong golong ba apswa nai pat siu kan bilai namar kan don ka kendrum kendram kumne kana don ka jiki jongki sunjuk li no senong ka don ka jiki jongki sengbalang apswa tak hadu ban don ka jingya penbet ka biang na ka sorkar bat kinoilam sengbalang kinoilam senong hangti po mau sunam solution kata ka di jing ka di jubaju